Kumne pat sa sisen pat ay ganig Sngi nga dani gaban. Ay ngubyang U Blei. U Blei ay ngi ganig lat bangin yo snowbyang yang ganig Ktien U Blei kaba kodor. Ngala pun kre bat ngala Jowai nganget U Blei un yarap yung figure besngap let jingmut na marfila yo i. Ia ketu ke kerteng apa ketu ke screen ke babi pet lah. Kalau belang ke TV, kalau belang ke komputer ke jong fi lah ni, apa ke mobile phone ke jong fi. Nganget pila yo ilepai tu ke kerteng ke banga ai. But ke jingkren jong amat ke Sngi ke dai ke tu ke banga thua ang tu ke banga ai kerteng wat Pynlehnohei. Ia ke Jingpyrkhat ke jong Blei. Kini ke dai ke banga ngakwa banga wanra ikini ke jingkren. Bahkan nak jingkyrkhu ya ke jingim ke jongfi. Namar kidan sibon ba ki bangi Pynlehnohei. Hagini ke jingim. Bat ndah ba pi Pynlehnohei kanan ke jing babi hagawai Sngi. Tengah ai kertang ini ke jingkren jonga wat Pynlehnohei. Ya ke Jingpyrkhat ke jong Blei. Fi in the puli Bible ngan sepen sibet nakini kalanang Bible kambon tali. Bagidan sibon ki bangi habban sngoto nakini Ktien ke jong Blei. Tanray shuai ke bangan ya cikmat ya ke bangan keren ya ke jingkren. Ngakwangan peni ya ke jing Pynlehnohei haga jingem. Fi kidan sibon palat ki bagi brio ki Pynlehnohei agini ke Sngi. Kawai kabangi Pynlehnohei kadai ong bet no da kawai ke kentien kenang mapin syai. Ki kime ki kpa ki badan ki khon. Ki Jingpyrkhat ya ke babahan na kamta ki khon. Ki kime ki kpa hi khambon light no setang hang no pinlap. Bagi kime ki kpa ki Pyrkhat ke besneo ya ki khon. Hendrai jan paro iki kimeki kpa lagi degi beruspa ne degi beduk lagi degi benang bestan ne kim degi benang bestan hendrai baro iki kimeki kpa ki Pyrkhat iki babaha nam dagi khon jongki hendrai ke besngausen lyngba ndah bagi khon kim buram me ke Jingpyrkhat ke bagi kimeki kpa gidan nam da jongki ki Pynlehnohei no ia kata daga jingem ke jongki. Bara bagi Pynlehnohei kim yat kat kum to ke Jingpyrkhat ke jongki kimeki kpa kim pai shi ke thong ki pai shi ke klumar hagwe ki kentien kim tre ban minat ban pule ban kongo bat kim tre stia ki thaj abagi kimeki kpa ki kraniki nang tade ndaki snang ndaki peni ga kor ke buram kim tre namaki kimeki kpa bagi peni ki dalam pa plan ki dalam pa Jingpyrkhat bagi ni ki khon jongki ken pai shi ke badai lakalong kamtam lele ke Shongkha Shoman finlap aga Shongkha Shoman don ki Khynnah ke bam tre setia ban priang ya ke Jingpyrkhat ban ke Jingpyrkhat ke jongki kimeki kpa na ke daw ngakwa nganong ipi ki kimeki kpa ki sngoto shibon ipi andrai lada pi Pynlehnohei ke plan ban ke Jingpyrkhat jongki kan poi ke por fin poi ke jinge fin poi haga jing bakla jongke jingem lese ba fin shai ngan pen fi shusho fi lada pi pet ba wat ki nongikai school na niya college kambon sini ki nongikai school ki badana ko authority ki badana ki nongikai ki principal ki headmistress ki headmaster pi pin pet ba ke jingmut jongki kadai bet bagi plan ni ka ban le ba bagi Khynnah kin pulikat bat bakin poi kin yo ki marks ki babiang bat bakin lakban score hadin nang to bakin lakban poi shi ke kerdan ke Counselor kede jing sarong ke school kede jing keman jong inoi kai banyo i ba ki Khynnah ki poi ki kio shi khli ke jing puli ke jongki bat ki Pyrkhat man lagi Sngi bet tangkum no ban ikai ba kum no ban ai ki ama ban ai ki kerukom ikai ki teknik ki bobon hagaba anpelang ki Khynnah baginan interest nakabenta bagin poi shakli nrai filap bon sin ki Khynnah school kilong persyapan ban ni kata ke Jingpyrkhat jogi nongikai bat ki poi ke Jaka ke bagi Pynlehnohei ia kata ke Jingpyrkhat bat kim poi shagathong jogi jingem lesian wanra sa kawai dia ke balai ke dai filap wat
kesorkaru lada pinpet ba wat kesorkaru aga jingshisha kamboni nagaliang ka gomen ka perkhat ka babahan ta ri ka jat ben rio nam ta ka shnong ka tau lesing alabanang labandan hang yang tai let's see ke kwa ye ka wai pat rei kamboni na ka gomen na ki nong elama pa sarkar ki kwa ye ka monra ye development pa state pa ri and rei kamboni de ki pat ba ki ba yang persha ba ki ba Pynlehnohei ye ka ta ka Jingpyrkhat lan ye ka plan ka jong ka gomen Nagkatagataong nga wanra ini ka jingikai. Na ay kerteng ini ka jingkren wat Pynlehnohei. Ia ka Jingpyrkhat ka Ktien U Blei fi. Lada ki kemi ki pa ki perkhat ka babaha. Lada ki khon ki myo ito ka Jingpyrkhat ki Pynlehnohei. Ki mpay siya baday. Ki nong hikai ki perkhat ka babaha. Lada ki Khynnah school. Ki mpriang ki yat persya ikata. Pynlehnohei kita ka Jingpyrkhat. But lada ka sarkar ka government ki nong yalam ki badana ka authority. Ki perkhat ka babahan rin lada ki nong syong syong. Ki yale persya. Ki ngan ongno kumne ki nyoben ya ka Jingpyrkhat jong ka government kanong pa sinoro ka riba ka jat ben rio but habang nga kran igani nga kwa ngan pen kan ma fi igani ka pori igani ka jingkran ngan pen i fi na ka bible hado kat no skap ay ka tagtil hado kat no u blei u perkhat ya ki ki babha nakabenta jong nga nakabenta jong pi ki bayo sngo hagani ka por nga puli na ka Bible nga siya sngaw benot nga sngaw Pynlehnohei nga sngaw Diengdoh bayo kita ki rukom perkhat ki Ktien U Blei u perkhat na ka Bynta jingi yo ngi klem yo i kata yo ngi klem lap ya kata yo ngi klem ongno de kintien yo ngim tipiru bau blei perkhat ka babaha ya ka jing ka jingi nagata ka daw kambon sen ngiya hagalenti ka babakla bat ngipoy ka Jaka ka ba nda habang Pynlehnohei ya ka Jingpyrkhat ka Ktien U Blei nakamata jingi ngan pinipi na ka Bible ngasnutanat ba mga puli kini ka ktien kini ka sam ka basispa lai pukundai kadai clearly the Bible ko ang kanay ka Psalm kujong siyem David. Fi u David u de brio u bami naka long sem ang no nakayeng babiyang nga jingshisha tang bayo u labo aga Jaka ka banado udang Khynnah rit Khynnah samla udang naga jingim ka balang rough uya aga jingim ka ba palat. Shong shalom u im ka jingim ka ba Mawlai u haban im bagi mrat bagi langbrat. But unil brio haga jingyo i jonga kai ka ba penlong ya unil brio banaka kerdan nong ablang brat ba un pai ka kerdan malong siem o ba pau nam tam haga jat ben Israel ngayo i gani ba ngakwa finio ay kata fi ngayo jingmen toy shawangan puli ni sam ka ba sis pa live kunda ngayo jingmen toy ba perkhat ay kata kaiga ba penlong yo ne David kumukna rit unong ablang brat ba preng jong itu jingiai nanti jingi upai penban syaga kerdan ba ulong siem ubakraw jong ka jai Israel ngayo i bagadai gani ka jing singal to jong singap ngan puli ya ka Ktien ka Ktien U Blei ngan puli na ka kitab sam kalanang ka basis pa lai pukundai ka de khat ka bakhat lai uong kamne na ba medan ki khlai jonga haladi mela tap yang ga kpo ga kme ga jonga ngan aingo imena mela thau tiang bat phlai nga ki ba phlai ki kam jong me bat ka mensim jonga katip bahaya kata ngin si kran ni msimla puri na me dur jonga habla thau nga haga bari bat bala thau start nga haga ba jliu e ki kynduh ki khmat jame ki la yo i ka tanrai bampat long dur jonga bara ki kitab jame la tho i ki khat me jonga baro ki bala thau duri ki halag sngi habam pat shimla dan ka weru na ki singap ay ni khat ka babot ka bang sutanat ka khat ka ba khat nyaw bat ka khat ka ba khat pra ka ba ni brio kren wong komni singap ngan puli kat no ki ba kordwar yanga au blei kilong ki Jingpyrkhat jong meru
kat no ke bakrau ke jinglum jongki ladangan nyau yaki ki khambun ban yo siap habang apet ngasudan bat me kadai kani karukom perkhat ke badanau David kani kadai karukom Sohthri karukom yoi ke badanau ne brio kapapin pai yo na ke kerdan nong aplang berat syaka kerdan ba ulong siem ubakrau haga jai Israel lada fiyo ya kani karukom perkhat menagi Sngi kan yalam ni pi shisha syaka Jaka kebadan haga plan ke Jong Blei fi u David abu thoi kani wang kat no ki ba kodor yang au Blei kilong ki Jingpyrkhat Jong meru fi teng ndah bangi imang ni ke jing ndah bangi ong no kumbalang u David ndah bangi nadu dang Khynnah ngisha kentai na yeng ndah bala nyo pe ngi bangi mlang syong bat ki brio ngap syong bat ki mrat ndah bala ignore la kentai ngi la nyo pe ngi daki badeban buram ngi daki taki badeban it ngi bat ngi poy ga Jaka ka ba ni shat perkhat bo Blei it ngi perkhat bet bo Blei u perkhat bet tangi kito ngi perkhat mat ka ta ga kom perkhat ka penlong itu ke brio bagian syukur hang to bet u David abu tho ya gani ke sam nga snow buram palat ya gani ke Ktien ga donbor jonga kadai ke ba aimen sem kadai ke ba snotanat fi u David u yo gani ke Ktien uang ke uang hadu kat no kirong ke ba kodor ki Jingpyrkhat ki jome Blei ya ke jing ke jonga kapamut ba u David Sohthri bawat lada udan haga Jaka kaba barong brio ki kentat yu ki nyope nyu penban u David utip ba Blei u perkhat ke ba kodor ke ba crow ya ga jing ke jong but POE nda ba David u yo ya ga ne rukom perkhat jong Blei ba Blei perkhat ka ba kodor u Blei perkhat ka ba crow u Blei perkhat ka ba baha ya ga jing ke jong David kata ga jing perkhat ka jong Blei ka runga ga jing jong David but u David u khlamiat da ka to ka jing kynduh jong hanre u ya chkhmat da ka ba tip ba Blei u perkhat ka ba crow ya ga jing ke jong na ka ta daw la na pin puli na ka kita proverb kala nang ka ba arpulai ka khat banyaw kang kumbaw brio u perkhat apo jong kum taon long ang salaman ni kita Ktien kumbaw brio perkhat apo jong kum tarun long Piu David wat la daw dan haga Jaka ka ba wat la nyaw ben yu daga yeng haga por ba pinslet siem ki kham khat yu and I will ikum no ba Blei khat yu ba pinslet yu nou Blei ulet ba upa yu ba ulet ban longa jingkyrkhu ga yeng no siem sol hadien bo job yu Goliath fiken mau la bet hong pen man yu do sol la mut ban peniap yu de gi snem u haban marek lang hanai David u sha kita baro kawai ga daw ga u khlem Pynlehnohei ha ga jingem ga jo ya ga Jingpyrkhat ga jo Blei na ga Bynta jo fi la da fi perkhat kumba Blei perkhat ye pi fin yu ibo Blei u khlem perkhat ga besneo u perkhat ga baha u David u ang haduk kat no ka kodor ka Jingpyrkhat ka jome ya ga jing jonga ladangan nyaw ya kiki khambol man yo shop bat abang perkhat trying as you done bet bat me bat ngakwa ba fin yu ikum ta fi teng ke Jingpyrkhat jungi ka bakla naman ka Bible ka ongkom ni singap ngan puli fi naga kitab Isaiah kalanang ka besan pusan ngan puli yang ini kapor kani ka kwa babin Sohthri yang ini khat namar kadon kamingi bangin Sohthri ika kalanang ka besan pusan Isaiah ka khat ka ba pra ka khandai ka ongkom ni namar ki jingmut jungi kimlong kum ki jingmut
namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong pi limne ki lenti jong pi kimlong kum ki lenti jonga ong utrai pi pulir khar khandai wang namar kat bagi beneng gilang khamjrong mani ki khyndau kum ta ki lenti jonga ki khamjrong mani ki lenti jong pi bat ki jingmut jonga ong Blei banya ki jingmut jong pi kata dai ka palat ia ki breu yang aba di pi hagani ki par bangi perkhat Yo Blei tangkat kum ke jingmut jengi ngipet ye ki rukom le jo Blei tangkat kum ke rukom Sohthri jengi but they hang tangi pa ye problem hangne u Blei kulam ba prophet Isaiah wang namar ki jingmut ki Jingpyrkhat ki jong pi ki me day setiabat nga ong Blei nakatagadaw nga kwa nga nong ifir ni kapar kat bala wat Pynlehnohei ya ka Jingpyrkhat ka jong Blei nakabenta jong pi namar u Blei haba u Pyrkhat ka bakraw kat mamangingi Pyrkhat tangi ki be tangi ki be snail tangi ki pamlang ki pamtei ki pamdan Jingduwai bat ngi ya tang da ki jingyo I saudang ngi im tang da ka ba ja saudang bat la nyat yangi la penia yangi da ka bangi kynduh aga jingim bat nga kwa nga nong Fiaga ni kapar, tangin yo iya ni kapag kren mga matag Sngi. Baling kren ni kani nga nakwa palat, baka ni kajing kren siya kanrung shapi iway. Listen dan na praying jong fiyo ni kat mga nang kren ngap ini kakubar. Yo dan na praying jong fiyo condemn nila di. Pipenrem nila di, pinyaw pen nila di. Pet yo dan na pigi pa Pyrkhat ba kani kajing im jong akampoy siya ngap ngan pini finamar ngalay kynduh si mong gibreo ngan kren ang ni namar gaday nganget day no Blei bopun kan mawi ngay gani ngan pini fi don ki Khynnah samla ki ba syai na hau samla ni ka samla ka syai samla syai ka samla but teng pilong broken fi don aga Jaka ka pa fi mongsa ka donot but pi pay ka Jaka ka pa pi Pyrkhat syai ngan lay ni ka jing im ka jonga ngalay it ngala syania nganamot ngan poy kapuram le I uset ka lainga siya nong ifi nakatunga situation ro u Blei Pyrkhat ka babahay fil tagadaw ka jagum to mapin Sohthri ba u Blei klemplan gum to u Pyrkhat ipira kumway pat da ka babaha dan na preng jong fi do ka kam ka jam but pi pay ka Jaka ka pa pi Pyrkhat iman u Blei yang u Blei nga kwang nong ifi what let Pyrkhat kumta yo Blei dan preng jong fi dan ki khon ki Ktien kran ni namar bangayo I fidan ki khon ki Ktien pila penhe pensan pila ai ka jinang jing start pila yalam ki galenti bedai hadien ki poi shong khano shi ki we per ki Jaka shi ki ri ki bichingai ki fi marway hiyang bat nda ba pila khamno kerta fidan ka Jaka ka bakat jaba fi pai pim singo dan Jingduwai bat fi poi ka Jaka ka basa marway bat nda fitia kawan ka depression kanan ka anxiety kidan ka Jingpyrkhat ki baban kia ya ka jingmut ka jong fi namar ba pi kuslai nga kwa ngan ong fi ga ni par what lada fi kynduh ya ka ba sneo kano ha jingim what Pynlehnohei ya ka rukom Pyrkhat ka jong Blei namar u Blei u Pyrkhat ka babahay fi what lada ka dai ka ba sneo menta u Blei u dang Pyrkhat ka babaha ya ka jingim ka jong pi nga kwa fi niyo ini ka Ktien menta ka Sngi namar ka dai ka ba dan kam ngap angan pini fi ha ga ni par hangne kitab Isaiah ngala puri fikil nang san kal bepraba kandai u Blei la kren chai bagi jingmut jong Blei kami day ngakwa bangan ai jingmut im fi menag Sngi kumlo taraingin Pyrkhat bangin poi syaga Jingpyrkhat ga jong Blei kumlo taraingin Pyrkhat bangin la ban poi syabadai ngan pini fi na Ktien ka jong Blei ni ka par singap ngan purin na ka kitab Sam kaniru ka day ka Sam ka jong David namar agani ka Jingduwai Sam gidan shibon ki ba latho lang ka Sam gidan ki Sam ka bamday ka jong David ndray ka ni ka day ka Sam ka jong David ban nga kwa agani ka par mangan puri kumlo u David u Pyrkhat bat mga mapingin yo yun ka Jingpyrkhat na marabaw David u Pyrkhat kumne fiyo iyo pa isido kakadan man lang usiyam mo bakraw na ka jinglaw ng ablang brat nga mapitong inyo ini ka Jingpyrkhat kabadan u David singap ngan puli rin udukat baningkong jong ka kitab Sam
kalnang bapra. Utrai Jingpyrkhat no go badan buram long ke Ktien jame haga kynduh baro. Ubala bu ilaga buram long ki pinang laga sintur ki khon long bagi badang bun melapen scam ilaga bor na malgi nong ile mek nong mamen penjajar yo nong shon bat yo nong penihar kpot. Ngajai snotnat palat iya kani ke khat ke balai. Kani ke way nagi favorite verse ke banga syait perkhat. Kani ke khat ke banga syait snotnat ke bau David uang komne. Habang perkhat Sngi kendiat na mga kwa bapin yo ay kataga jingmat. Haba nga perkhat. Fi teng-teng la nangi ongi habangi perkhat. Ngi perkhat igay. Ngi perkhat kuslay, ngi perkhat igay ba ngi perkhat mob. Dan nila upa perkhat sneo. U David udan ke Jingpyrkhat ke badai. Uang kumne. Habang perkhat ia ke beneng jome. Kekam ki shenria ti jome. U benai bad ki klor ki bamela bo. Habang perkhat ia ke taka jingkrau jome. Habang pet yo benai yo klor ki Sngi ia ke met beneng. Habang pet ia ke jingbo jome agani ke sayit beneng. Ke Jingpyrkhat jangan kalong kumne ong David. Ubriu ulang ayu bamekin mau ya u. Bat ukhono briu bamewan kmeo. Fi ublei udan ke beneng kabangimla setia ban kreni ke jingkrau jong ke beneng. Ublei udan ke Jaka jong ke jingsok kabamla ban perkhat. Ublei udan ki angel kiba babrio kiba ula bu kiba kingiaroh ya ke jingkyrkhu jo bro arbu sauganta na bam jukut. Ublei udan ke Jaka kabamdan manu belaman kot chata. Baru David uperkhat luang try. Metau saya kena ke met beneng kat ni. Ya kena ke pertayo benai ke Sngi bagi keluar. Pada bang apet ya ke jingkrau ke jingpelang jame. Nga perkhat ya ladi ang David. Balai mawan kami kumyanga. Balai mawan pet kumyanga. Ang David. Habaw ang ubriw lang ayu kaman uperkhat ya ladi. Me perkhat layang atrai na mamesyong siya beneng. Bat uyoi ya kani nagarukam perkhat ka bakraw pala luang. Ubriw lang ayu mamawan kami yu. Bat uang kumni me penlong yu kendiat kampo ban yu blei. Bat me penpangpan singat yu daga buram managa jingpenan buram uyoi kum tau David yala ka jong ka jingem. Uang kumlo uang me penlang yo ubon yo sensyal ki jinglek ki jame me bo yo ye ki bro ki slajat yo ki lang brat ki masi baro bat ki dokha ka duriau ye ki simbenang me ki dokha ka duriau ki marat klau ye ki ki beya ki lenti ka duriau atrai jingi kat no ka badan buram lang ka Ktien jame ha ka kynduh baro fi ka ta ka de ka bang kwa bang ong fi la bi pek saudong jo bi nai pe ka jing crowd jo play. But sedang bani oi ba kat ni Blei udan utau penlang rei udang pet cepi udang pet janga. Aduh kanu kata kade ke bakrau ong David. Nak kata kadau ngasa ong ifi bang asim nau David kat tu kat ni. Wat yang ni kesama si sepat live kendai meneng pulit kat bakat nyau. Kade ke bakrau palat bawang kat nu ka bakodor ke Jingpyrkhat jamenga au Blei. Larangan lum iki ngan nyau iki ki kambal man yung siyaw. Bat abang perkhat na sudan bay tang bat me. Brio ba perkhat umta. Pynlehnohei iya ka Jingpyrkhat ka jong Blei. Ngadan sibon mangan keren na katagadaw nga kwa mga nong ifi agani ka por. Yo igani ka Ktien ka mga keren man na Sngi. Fi nda fi kynduh ngan keren ko magalong na mga alamat ila di. Ngan keren ko magalong.
Nangi kynduh jing nangi kynduh problem aga jingim. Nafi kynduh yagi jingja ke basngosi teng lelei ndahaba pi kynduh ya ka ka ba pi kremle bakla. Napi paya ga Jaka kaba file baha pimut bet ya kaba day fida don ga donot kaba shishana kaba taka ba pile handai mdan ba snotho ifi bana ba khatdo pisha ino marway pisha kantait pisha nyat chirot but pipaya ga Jaka kaba klumar kaba lang frustrated but napi paya ang ta kakta fitip ino kakta lut ya ka Jingpyrkhat jong brio yo dan na preng jong fi filai kynduh kaba kum kata Fimut ban Ktien U Blei, fimut ban le bahai ke fimut pidan ke donot ke baha Jingpyrkhat ke baha anai na file ke ta bro inyo ben bro ki persya fi bat kumu brio nda ba pi kynduh ke bakum kata ke jingshakan tat ke ile no elot ke file baro ke pen poi fi ke Jaka ke Jingpyrkhat balai kum ne ke jainga Bat kadang kepor ke bapiduk tia, bat pimio tia, piklat tia, seni stai piling pi pisan abar kam dei ke besok kata, ban syakan tai haba pimut menle ke baha, bat ni syaile persya haba pimut menle ke badai, bat haba baro ke beri kempriang ke bapitmu, bat ia kata ke bapile, mapila nyau beng de ke babon, kam dei ke besok ia ke jingkyrkhu breu. Syangan suang ipi kene Ktien kenang ba finio jingshai. Ndapi ya kynduh kumi kita ki kaba kta kadening kong ke jingmut. Kanwan ke jingkhu slai ke jingmut. Pinakwa man brand na ke jingmut pinumla. Kan penjen jari ke jingmut jang pi kanum bang ngabam ke di pinum yo tia baham met kan pelong if pin poi ke blood pressure ke belong abnormal but pinyo iki ban jar ke jing im jang pi ke long bet ki jing pang ga acid kan kiu ke gastric and jur ki jingile ki bobon pinum snoltenan ban le ke ru na mar balai ke tu ke jing jar ke tu ke jing kynduh ke pa pi klem poi Jingpyrkhat ke wan jai ke jing im jang pi but pi poi ke Jaka ke pa pilong depressed pi sya ban kia haga Jingpyrkhat but Jingpyrkhat tangi haga basneo but kapenjan jari ke jing im jofi ngap hai ngai ke ni Ktien mdan dawai ban penkia haga Jingpyrkhat jofi like naga Ktien ke ba im ku jong blei ngan puli fina ke ni kitab sam Kumno tarai ke dei ban Jingpyrkhat ngalapan iu debet Jingpyrkhat ya ke jingkrau jong blei. Kabaan ngan pulina kene ke kitab sam kelenang kabalai pulai ke dekat ke beshipo. Nganut menang makaniro ke dei sam jong debet. U blei u blei hangne. Sngapa kene ke Ktien U Blei. Sngapa ong ne. U try Upendo ia ki Jingpyrkhat jong ki jait benrio. Pynlehnohei ia ki jingmut jong ki kinja benrio. Ngan ong kawai Ktien ba pindup syai kini dekat. Pitumu ke badai. Jingpyrkhat ke babaha. File aka ke badai. Ada ki beri Jingpyrkhat sneo pun banefi. Usaitan Jingpyrkhat penban ke besneo. Bat pipaya ke jingkhu slai. Ngakwa finyo ini ke dekat ke bau blei wang. U blei un pendo ia ke Jingpyrkhat jong ki kinja benrio. Un Pynlehnohei ia ke jingmut jong ki kinja benrio. Un sya baga Jingpyrkhat ke besneo jong ki brio kan long ia ke jing im jofi. Manuang kumne. Ke Jingpyrkhat utrai. Ngakwa vinyo igata. Kadai tangka Jingpyrkhat jong blei. Kaban skem junam. Kaban ne skem junam. Ke jingmut ke donut jong u. Pateng la pateng benrio. Nai penjenjar ka ialah dia deki jingiasyllok. Jingpyrkhat balai ke jagum ni sedang bantip bau blei un pendulut itu ke Jingpyrkhat jong ki kinja benrio.
Un Pynlehnohei ke jing mut jong ki kenjaben rio. Sengap ai ni Ktien tang ke Jingpyrkhat U Blei. Kaban nes kem junam. Bat ngekwa bapintip bau Blei Upyrkhat nam ta jong pi. Upyrkhat U Blei pi. Walit sangen o walit priang jing sharam. Wari yung an Khynnah an sangen o an klumar no U Blei Upyrkhat kababahaya pi. Un pendo iya ki plan ke jong baman. Un pendep iya ki plan ke jong ubudan nam ta jong pi. Nama wang tang ke Jingpyrkhat jong U Blei kaban nes kem junam. Bat ke jing mut jong pateng benrio. Sengap ke Bible ngan jam kendian. Cakap dekat ke bakat lai ke orang ni. Utrai ukmi na benang uyo i ukun benrio baro. Naga jaka syong je ukmi baro syong ke Kynduh. Sengap ai ni Ktien wang. Ma uken yu batau dore ke dak nut jongki baro. Ngak wafinyo ni Ktien wang. Uba Pyrkhat ya ki kam jongki baro. Berapa mio ini Ktien mana kesini kan wenglut ini jingkuslai jongfi. Kan wenglut ini ke Pyrkhat ke babakla. Pyrkhat bet bau Blei Upyrkhat nak Bynta jongfi. Snau tu ini kita ke Jingpyrkhat U Blei. Kedai ke banes kem junam. Bat ke jing mut jo pateng benrio. Bat mdai tang kata udai mau batau dori ke dok nut jongfi. Bat dai mau Pyrkhat ia ki kam jongfi baro. Nga sutrat bi pulilo di gani ang mdanus iyo mo balay de jing bonu pa pamurat ba mo alay de bajur ke jing klan u kulay ulong batalay ke jingda unom play uno de bor ba jo fitip de tang U Blei de tang ke Jingpyrkhat U Blei kabala banyarap ke jing im jong aba jofi singap ngan peni fi gani ke par ba pinang ban Pyrkhat singap ama ngakwa ngano fi wat Jingpyrkhat kuslai ngadon sibon ban peni ngakwa banyarap fi gani ke Sngi ba Pyrkhat ba U Blei utip lut ia ke jing im jong fi bat Upyrkhat ke babaha ki plan jong ki bri plan jong setan kan pulam yang jat ya cekmat tip bau Blei Upyrkhat ipi ya ke bakrau sengap ngan peni fi sakendiat nagani ke Bible haga shiti ke jong Paul ke bau thot shigi nong Philippi ke lenong ke besau sengap ngan pulien ke khat ke benri wong ke wat ku slai ke run re ke brother ke Jingduwai bat ke jingkyrkhat lamba ke jingiaroh to pin pentip ye ke jingpan jong pi U Blei te ke jingsuk jong Blei ke bapalat ye ke jingshampang baro kan ri jai ye ke donut jong pi bari ke jingmut jong pi hau kre jisu ndawla dep ong ke ta wat ku slai pitip ong komno khat baprau ong ha ka bawai no ko pra banget ke beshisha ke bedan buram ke bahok ke bakhot ke internet ke bedayro la dan ngono ke jingba la dan ngono ke jingiaroh to pin ya Pyrkhat ya kini ki airu ngan sipen kan mau fi ni ke Jingkyrkhat ya ga beshisha ya ga bedan buram ya ga bahok ya ga bakhot ya ga internet ya ga bedayro ya ga babaha la dan ngono ke babaha la dan ngono ke bedayro om abso pala ni Pyrkhat ikata fina pulilot wang ini Ktien ya ke pilanang bat pila priang pila yo snow bat pila yo iya nga to Pynlehnohei gini U Blei ke jingsuk un solong lembat pi nai Pyrkhat kelumar teng pisu Pynlehnohei kai ya la ke jong ke bor jong ke jingmut Pyrkhat bat ke penjenjar kai fi nadu mata ke sini wat ku slai ke su pentip U Blei ke jingsuk jong Blei kan ri jai ke jingmut ke donut bat la da dei ba pinia ke jingjob ke jingim Pyrkhat ia ke beshisha ia ke bahok ia ke bakhot ia ke bedan buram ia ke bedayro ia ke ia ke bahang ke Bible fi teng ngimnang ban Pyrkhat ni kan du jingpang ke Jingpyrkhat ke long bet lanung ini ap ni kan du ke pai ke perang Pyrkhat bet kat tolakut what ke besyukri U Blei ki babon ba ki poy ke Jaka ke bagilang frustrated ki klumar ke bakhat do namar ba ke jingmut Pyrkhat jong ki ke ketapalat ngakwa ngan peni fi ne ngabu ye ne ke Ktien ke ba don kam syabangan penkut bagata dai Pynlehnohei ban Pyrkhat kumba U Blei
Upyrkhat ia ke jing Jowai. De vio ia ke taga Ktien kan Pynlehnohei ia ke jing Jowai. Ngan ong biang sejisen. Syabangan Pynlehnohei. Pynlehnohei ban Pyrkhat kumbau Blei Upyrkhat ia ke jing Jowai. Da vila kumba kla ke jingem. Da vidon menta ke Jaka ke be. Da vidon ke Jaka ke ba pimtip cukum no ban le. Walit mut bau Blei u ifiang to. Upyrkhat be ba pin jar kum to em. U Blei haga por ba vidon ke Jaka ke be. Walit klet ula ada Pyrkhat lupa ia ke ba syakmat nakam ta Jowai. Nakata daung isya ya puli ia ke kitab Jeremia ke lenong ke baar kundai ke dekat ke bakat wei ngai ijan bro kibri ke ya puli ne teng iklam sengau tu kamut ayu ne sengap uang ne nak dekat ke bakat wei Jeremia wang na banga tip ia ke jingmut ke banga Pyrkhat sepang Jowai ong utra ai ke jingmut jong ke jingsok ken ke jong ke jing sneu ban ai ke jingmane pi ke por bekut Jowai tipin khat depat ia nga bat pinyo let ban duai hanga ngaru ngan shashkor fi pinwat yanga bat fin shaminga haba pinwat yanga daga not baro fi kani ukuran ia ka jaj benri Israel kebadan lupa kala adep don shua haga jing shomrau bat kibriu ne gidana ga Jaka bagai long marau ki Pyrkhat bet bagin Shillong marau kibriu ne gidana ga Jaka ka be ki Pyrkhat bet bagade ban long mai kumto teng ila along immune ru dagi jing gi bangi kynduh. Kala rben ke jing mo Pyrkhat Jowai. But bila shumelen nang to. Henriken mau habagi kon Israel gidana ke jinglong marau. U Blei upado prophet Jeremiah. Ban ong ia ke jaj ben Israel. Ngatip ia ke jing mo ke banga Pyrkhat nam ta Jowai. Mne bom tip u Blei kum no Pyrkhat gi. But uang kini ongi kon Israel wala da vidon menta ke jinglong marau nga ngatip ong Blei ia ke jingmut bani ke jing Pyrkhat jonga nga klem Pyrkhat ipi fin sakut ang niya po ke jinglong marau nga Pyrkhat ipi bapin po isya ke jingsuk nga Pyrkhat ipi bapin po isya ke jingba haga por ke bakut sapi kamut na filalait nang to pin sa po isya badai. Nakataga daw, kat mga nang kren nga nagkaktiyan mo nagasngi. At why ba Blei unkyrkhu ifi. Baka jing jong pinado man tagasngi. What Pynlehnohei. Yaga Jingpyrkhat ka jong Blei. Muduro Blei Pyrkhat ipi de. Uiit ipi. Blei usong apnang Pyrkhat de ki hajarsnem. Kumno ban pelat yang ikibreo. Ula tau lenti de ke hukum. Ula tau lenti de ke jingknya. Ula tau lenti de ke breo. Ula tau lenti de ke bobon. Ban pelat yang ikibreo. Henry ke klemlong seta. Ban aga bakat do Blei Pyrkhat. Bani ban pat do kon le jong. U Jesus Christ. Ban wan ban kup ke jinglong breo. Ban im kumu breo. Ban ba ke pop jong breo. Ban mi pat ke jingtap. Ban da ke takalenti. Ukwa ban pelong yangi bangin aga jidai baru Blei bangin siya kababam jukun hadu ka tau Blei Pyrkhat kababa nam ta jingi balay pintaray Sngi yo Blei nga kwa mentay Sngi sedang ban Pyrkhat no kumba u Blei Pyrkhat nai Pynlehnohei kai ya ka Jingpyrkhat ka jong Blei na mau Pyrkhat baba da ka ba Pyrkhat ka ike bisneo kan Pynlehnohei ka Jingpyrkhat ka jong Blei ban nga kwa fin kumta yang jat shikri try ya chakman itu ka bajaka la ja ya bet chakmat namar lada fiyo ikum no Blei Pyrkhat fin ongo maong debet akat no kibakodor atrai kilong ki Jingpyrkhat jong me yangaro ladangan nyaw ya kiki kam bon ban yaw siap bat habang Pyrkhat ngadon bet tang bat metrai ketaken kedai kerukom Pyrkhat kabadai but you debit upay shabadai pirupin pay shabadai lada pi Pyrkhat kumbau Blei Pyrkhat but ngan penkut daga mga ong what Pynlehnohei ia ka Jingpyrkhat kababaha ka jong Blei nam ta Jowai ngini duai kupada ka donut ka basngong mea Blei nga yang ni bagani ka Ktien ka ba me ay hanga bangan kren siya gini gibriyo kada ka Ktien ka ba
kodor blei bat ngadangay. Baga Jingpyrkhat jamenam ta jangki gede kaba bahabat kaba kraw kaba kodor. Yarap bagila banyo iya kata bikin kentat no iya kaban bread no iya karo Jingpyrkhat kaba bakla dak kaba kino Pynlehnohei iya ka plan kaba bahaga jamea blei. Babakin yang jat kini at chikman kin poi shikat hong jong jingim. Nyai lut shemega buram haga kertengga jong Jingiasyllok. Amen but amen. Doble un kyrkhu pi kublei shibon. Hallelujah, you blei you Babylon. Hallelujah, our Lord the Khynnah. Hallelujah.